Baroh kyrpad sa shisien. Hynrei ha kane ka khep kaba mynta ngin pynïatylli ïa ka jaka. Ngin ïeng tylli, ngin ïeng tylli. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, ngi dei kawei ka jaitbynriew Khasi. Wat nym shah ba kin don ki bor kiba na ka diang ka mon ki ban pynsngewthuh bakla. Da kaba pyrshang ban pynpait ban pynpra ïa ngi. Bad lehse ban pynsniew dur ruh ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Ngi dei ban ïoh ïa kaei kaba ngi la dawa. Bad kata ka dei ba long ban review ïa ka reservation policy. Ka party kan leit ban ïashim bynta ha kata ka jingkren. Hynrei ka thong ka jong ngi ka long ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingmynjur ban review ïa ka reservation policy. Lem kumta, lem kumta ngan ym mih na kane ka jaka. Ngan shong, ngan bteng, ngan bteng ïa ka jingshah thngan. Bad nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba lyngba ka jingduwai jong phi kiba bun, nga long kumne kumba nga long hapdeng ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ngi don tang kawei ka jingpyrkhat ka jong ngi kum ki nongïalam. Bad kata ka long kumno ban tei pat ïa kane ka ri ka jong ngi. Ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi na ka bynta ki 40 ki 50 snem kiba wan. Ngim kwah ba ngin shu ïaid matlah kumba ngi la ïaid matlah ha ki 51 tylli ki snem. The Voice of the People Party ka don ïa ka thong kaba shai. Bad ka don shibun ki kam ba kan hap ban leh ban pynbeit ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kane ka long tang ka jingsdang. Ngin jop ïa kane, ngin hap ïaleh ruh ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Kaba long ka dawa kaba ktah ïa ki khun samla ki jong ngi, ki jingïakhih ki jong ngi, ki ban pynthikna ba ka don ka lad kaba beit kaba biang na bynta jong ngi ki khun samla ha ka ïoh kam ïoh jam. Kata ka dei kaba ka party kan bud dien ïa shibun bad pynbeit ïa shibun ki jingthoh. Te hangne phi i ïa ka bor jong ka jingïakhih kaba ïaid da ka lynti kaba jai jai. Ka sorkar ka kwah ba kane ka jingïakhih kan khluit noh. Ba lada ka khluit kan don ka jingkulmar. Ba lada ka don ka jingkulmar, ka dei ka sorkar kaban kmen kynmaw ïa kata. Namar kata ngin ym shah riam ha kata ka jingkwah jong ka sorkar. Ngi lah ban dom, ngi lah ban bitar, ngi lah ban sngewsynei ïa u Bah Ardent ba la shah thngan mynta la phra sngi, hynrei ngin ym jied da ka lynti kaba ngin ïap ha ki jingriam jong ka sorkar. Ngin ym jied da ka lynti ban pynmih jingkulmar. Ka jingkyrshan kaba khlaiñ ka donkam, lane ka jingkyrshan kaba pynmih jingkulmar kan pynpulom noh ïa kane ka thong ka jong ngi. Namar kata ka daw, namar kata ka daw ngin ïaid da ka lynti kaba jai jai. Ngin ym ïa confront bad ka sorkar, namar ka sorkar ka kwah eh ba ngin confront bad ka sorkar. Ngin ïaid da ka lynti kaba jai jai. Kumba nga la ong naduh ka sngi kaba nyngkong, ngin jop ha kane ka jingïaleh ka jong ngi. Ngin jop. Kam mut tang ba ka sorkar ka la khot ïa ngi ba ngin ïakren halor ka reservation policy, ba ngin ïasong noh kine ki tiar ki tar ne ban leit noh sha ba ngi la kmen, em. Ngin ap kaei ka jingmih na kata ka jingïakren. Ngin ap ïa ka jingmih na kata ka jingïakren. Lada kata ka jingkren kam pynhun, ngin bteng. Ngin bteng ïa kane ka jingshah thngan. Nga ngeit ba ka sorkar ka don ïa ki khmat kiba nep ban ïohi ba ka jingkhih kam dei tang hangne hapoh parking lot. Hynrei ka jingkhih, ka jinglynga, ka jingpisa, ka jingkyrshan ka dei na baroh ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Kiba wan ban ïa ai mynsiem lem ïa nga sha kane ka jaka, ki wan na ki jaka khappud, kiba jngai na ki hynriew hynñiew kynta, ki mih 4 baje mynstep. Ki put ïa ka bai kali, kim salia shuh ban wan ai ïa ka jingkyrshan. Kane ïa ka jingïatylli ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngim dei shuh, ngim dei shuh nangne shakhmat ban ong ba u Khasi um lah ban ïatylli. Ka dei ban kut noh kata ka sngi, kata ka rukom ïakren bad ka rukom pyrkhat. Ngin leit sha ka pyrthei kum ka jaitbynriew kaba ïatylli. Ko ki samla kiba ïeit, ïaid ha ka lynti kaba dei ban ïaid. Wat pynsniew ïa la ka jong ka lawei ka jong phi. Khnang ba ka ri kan im bad kan shngaiñ. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shibun.